Perlok sechisin pat ngai kublai biang yapi ha kini kapor kabamenta balaslem ngaklem yo ban pun isu sepi ban advertisement nagamta kini ki dawai ki jonga di perlok sepang uni dawai ubang adang sudep sna mentahi kini kedai ka dawai nagamta ki jat jingpang kiba bakong santam haga jingim ka jongi ki breu dia haswa mang pinsa sengap ya kini ka attachment ke jonga sengap ha the share ya like ya subscribe ya kini ka channel ke jongi kenang bangin wan ra sibun ki jat dawai ki ba di paralog ho lada pi don kam ban sim dawai nanga sengap ha safun ni nomba habang ilabu hapo description hagapor bangi pelaj ya ki video de kani kadawai ngan patai no menta kani kadawai ngasna nakumta kitu kijing pang badon knyang mo kibala long virus ha kamet pejongi gibreu lada long kum ka kabanin kong da long kum ka kansa lani kini knyang tholi bang mik nyang tholi ha kamet jongpi but nata kini ki badon nyang daj mo lani ki nyang lasam ki don ru kini ki jat nyang lasam beniat mo kini ki ba la chan hap beniat haba pi shoot beniat kumtu lani pi bam ki aka kalong daj ke beniat ke dok beniat ke jong pi bat ki mi snam ru ha kapor ba pi hakpor ba pi bam ki aka lani hakpor ba pi shoot beniat ro ka beniat ka jong pi kami senam de lengba da kani ka dawai nga ai bandi kani ka dawai bandi om de ka dawai ta hre ka dawai ta nga ai da ka we ka jaj bat kani ka dawai bandi de kani ka dawai ka trekam ya baro ti jaj knyang kapun khut ya kablot profile kasnam kabacaklia ha kamet kajongi kibreu ngipun khut ngidi da kini ka dawai te nomor kata kini ki nyang khat rumo kini ki bami khat kini ki knyang ki bami khat ha kamet kajongi kibreu kalong dat ha kalong selang ha ya kamet kajongi kapun wet yang iru ha kapor ba shit kasni shit kerang kasni tu kalong taj long ayun kum tu di dakani ka dawai nga ai hadu lajat ki dawai nga ai ki dawai di bat kawai ka dawai ta di barok ko kijat knyang asuma di ayo resi na prenjong pi don kam yakum gini kijat dawai desa kontak ya nomor ubangan sabu description hakapor bangi pelaj ya ki video namar kidon arbanta kawai kade kejing hikai nakamta jongpi ki pajba bapin snahi lade ya lade bat kani kawai pan kade kabang sepun itang ya ka kumne kani kade ka attachment kuno banga ai ya pajba ya ki ba pang ki ba stop tang kini kublai sibun ya kini ka jing sha skor ka jongpi ya jing patai ya jing attachment ka jonga ya kini ki dawai khasi kublai sibun in se kendu pan ha ka wei pan ta video kublai sibun